Iroi try sesin pat ngai keblei pi baro kerteng ke badan portam ke jong jisu. Dah kan ke video ngaku apa kan ai pi ke jihikai. Ke badan kam hado kata-kata kam tamai ki bom tip. To ki batip te ke ya de ke wei. Hanrei don ki bom don kemi don kepa kim tip. Badon ru ki badon makna ki kemi ki pa bapli kim don jing tip dengan ai pi kini ke jihikai. Te kan wan rak kajing kurku ya pisia barokot te wat nam sngwit shua bangan poi khata aku abani thu ya ki badang wan thmai ha channel ka jonga ki bala tip te to pila ban skip ru te han ragi bam pat tip pat kan long kajing kurku bat aku aban ai ji hi kai ru ko we ba mangi ki bade ni ki dawai la ne don ki tu ki ba su ki janya tho la ne don ki ba de kali la ne kumno te ki chat ai nem ki tu ki advertise kum to te da ai ki to te la da piwit shu skip kan wat jukran sniu namarkan sakerto sha jing em ka jong ni la da ngikran sniu ki namar komentar la da ka khon junga ka la da ka por pania tho te la da advertise kum to ni yo ha ka dor ka batat ni yo ki sapti ki bes te ngi kwa ne malethet te la da mentang adang thmu ban lethet kali la don ba advertise te ka long ka man toy ke ngi ki badan kam te ki bom don kam kim de kin ban sngo wet la ne ban kran snew na ma ngai ha ki comments ne te ki tu kim ju bahare kum ki khon ki jong upleng de ban long ki bayai sha la phi thai ban pet te shu skip ken te nga ru bang ai ki ni ki do wai bat ki ni ki do wai ka kersha ne ka kam ka jong upleng te bat ki long ru ki ba ya rap ki ba pen men toy na mar na ka jing hap snyu phi lai ban hap snyu na ka jing hapta iki da wai pen yong snyu ki bakta ka kwet ka khia te ka ai ka jing ram bat habata iki ni ki da wai ki jongi hap ya sha ubale tikena te pum 4 juta rong riu banai ula khia riu bom le tikena te arsnem ru kan simpor te ba penen kam lut bet thik iki jing dan kam baro ki bangi ai te kloi ken kum usnyu jonga te phi thu hi ula pher hadu kan ni namar kini ki sau leb men chua te phi i men ta pe ulong no empat yong tanpa itu bahas syu hi re tapi wan kendo inga mar kema phena itu hi re tenga ko bania thu shapang ki dawai ki jongi shua bangan ai ki ke ji kai ka badan kam te ki bam sngo kwa phila ban skip pet tai ka tu ka phidan kam tingi ai udawai penja nyole tang ba phi hapanan kam lut ki tu ki jing dan kam barok khot te philut san tang hisnem hi la da phile tikna tingi ai hena powder yong tengi ai jingdi te yo free lang bat utu powder yong tengi ai shampoo tengi ai pniang mi snyo tengi ai powder pensange jing ha tengi bu ru gani ka dawai khat ka dawai sinus ka dawai piles te ki sunscreen ru ki bala ban shania te ka sabon sai khmat ka bes ka sabon slek le ru ka bes tengi ai gani ki ja dawai nang ne na po mi mangi nang ne na po mar banyang sinyong te na matagi jing tip ki ba kham bania la da don na pedeng jong phi phila mi nyole klem pat dei por la ne phi hap snyu lan nong la ne usnyu jo phi u e te don hi ban pen jam snyu ru ngale hi la ka jong te phila ban phone pe hau number phone jongi pra arsan pra not ar nyo sau te kani ke video ngaku pangan pen e phi pet kani ka dor te don bon bha ki ba ya ikhlung ibadang rit ki shat penyang ha ka tu korukom ki shat penyang kum to la ne ki bu kum to ha ne ha pok tiru te kamot kambhare ken itu ikhlung am onda ilahe karta ka jong i de ila don tang khat san khan reus nem la ne kum ta kham don hi ki ba kham e met kamot tang ki arkun reus nem ai te kamot kila demet ken phi inem kitu ki bri balong demet kum to de na mar baki kmi ki paha por badang khlung kira ha ka tu kom te don pat ikhlung idang hisnem e kum to ki pensyong hane terpeng ki pat kum to te ka penlong ye ki khlung ban demet ken te mjude ken man le ha ka tu kom da phi bat kum to da bat ikhlung nem to phi ha bat kum to ken ikhlung sumudur menta ini ide ikhlung mo ngapen EP kan kerkombat ada menta ngapen EP namar ba pun bha ya ki khlung ki kmi ki pa kim da sumar bahar nem to kamut
jinjar kan isa demet pat I klung isa demet nem hawek sngi te phim isin ere tanah kada jong phi I klung ila demet kan te phi hab ania sumar kan haba phi la ya yo kon te kemot kumnen em klung phi de ban bat baham tu kan na klebat kum tu te dara robat kum tu kan mder kan cepat be kum tu don gibara kile la kale kum tu kim dapat re kum tu nabat kum tu ro habat bah kum tu te don pat kipen kenti kum tu kipen kenti dang rit kum tu umlong kan namar pat de ka por kem pat bahar ka rendang te kidon em ki badang rit ki khlong ki lap pen kenti kum tu tum julong re kan ban le kum tu ya I khlong I badang rit kan te phi ban bat bah kum tu phi hat bam thum bah kum tu I khlong te kamot I klung jo phi in ko in khia te jude ban bu hane terpeng ban bat nakti ban ya kum tu sademet I klung te da pentia ru da phi phashna khnang da u shiing tersute shna singkli em te kani ka kli ka wandur kan te la da phimle pat kum tu kamot phi happen kala kan chane phi happen kala chane phi happen kala te phi happen thia kum tu na pedeng I klung kamot ka kli kanom no shiliang te phi I don ki klung ki ba at ngap shiliang ma pale balano lundoi ka kli ba ki klemle bahare ki mi ki pa te da ki klung em ki dang rit ki klung kum tu ru te ki la ya hap ka peniat ka jong ki em te hi kai lupa wat jule to te kum tu ki sha le kum tu ki so tanat te balong plun kum no re te sa shin diet ken ki klung te ong kum tu ken da la hap ka peniat ru da la phot I bit kum tu wat jule ai ra khna ka peniat kan renti te da phi de ki bas ngo tanat pan ai men met ai chocolate ru ar sin thi sngi pha shut benian te kamot kam lele reken hanrete lada phi shu ai bet phim sumar pari khon sapoi ka jingpang beniat apang beniat em ka kiu khat tu thit ja beng jin cha hado kata kata dala bam knyang ki beniat ken te na lot bada da dei le gitu ki ba la dep khan itu I beniat lung la mi dak ba thamai te kamot la do beniat klem pat de por te hanre chapang ka beniat de nga ko beniat hui phi ko bai umde banga kran kai da thok ru em ka beniat kaset ken kaset ke dia akloi kaset bam knyang te don pat kini ba sumar ba tamba da sumar makna namar ba thok palan nem te la accident la dia ka beniat la ne la hap la dia ka beniat te ya le ban kiar wat ju thok re jing thok ber ru na ya thok re te phi hab an sumar ba ga ni ki khon ki jong phi khna balai ba phin suk hi ma phi te kum bang la ong yo let's say phi da man thma hane ke channel yo phim tip re phim yu I re ke to ko ve ke videos nga ayo to ko ve ke video te ngala ong da pen sum ru set chwa do kumphat te na jrong ta na device lin khna balai ba ka ka nam rung re sti chapo te teng pat kini ki bala kham he ke ni bala sngo thu ha por badang sum ka rung ka sha skor te le kum no kan thi tang shu kan thi kala mi no ken namar phi so thu tang shurung ko sha skor em phi su ka pa bung ke ne ka khli da ya long bung kum tu em phi tang shu kan thi kamot kala mi no ken ka tu ko na skor te dan pat ki bale kum no da la long kum tu ki the bian ra ko la long khluj kum tu ki le no hi kum tu kala mi ta nga pa nga shep ti ngam ju le ra kum tu da don no pen le ngala le teng hi sin nga yo sngo hi ken ba khluj kum tu ka mi no tang badala ding ngam ju le tu nga shu kan thi ba da la kan thi wat hadum taru untuk singa sum ka rung shashkor tanga shukan thi te kala ayu ken kala mi no hi te kamot ngi hab ban sumar bah te la da phi I be ki khon jo phi ki mi nyol khlem pa de poru kamot wat cha gi ba kin phot ti kini gi da wai ki jongi kini gi banang khna le te ki stat bah hi ban khia te ngan sabatai ru kumno bakin bam kumno bakin kin le on da ki la yo khia khnang balai ba kin sok pat ken harin habun te ha kan ke video nga kwa bangan batai kum ta te ken ma ba wat ju bu kum toi ikhlung ha pa terpeng la ne wat ju pen syat kum ne ikhlung kan ne ka rendang ka kla demet ken ikhlung kla demet nama balai hadu bandala he sa kla demet nama ba ngi ki kimi ki pa ngi klem sumar ba hari gi khon te da ai pa mi gi khon ru phi ha pha sat ba ka ti nama man ta le ba long slap liur kum ne ki bon ki knyang jing pang sa pen long ka jing pang ji hi tom te ko ru sa shet ba ken man pendi te u bilor dot ru wat ju air ru tu bilor plastik dal re tha ta long hi henre badang khluj julong te man ta la mi ki bilor dot da steel ru te tu ba bale ba thau jing pang bon jat nama de tang na ki mar ki mataru ka thau shibun ba ki jat jing pang ngali ngo ha ka por bang yo puli tu ka de khot bible cha phang
boong ba kadon ke jing pangkan sarah ka yeng tengas ngulung hong kadon ke jing pangkan sarah ka yeng na po kitab Exodus ne Deuteronomy gemtahi te dang ala panjing shana ublei upen shaya nga dei syapang ki tiar kitar ki bangi pendan kam ken kakelakan sar ken ya ka jing im jongi ki brio na marba ni la pendan kam de ki tiar ki bas tandan lan ni pendan kam ki tiar ki bomlong kawara jing pang ji hitam te kamot ha kamen sim ni don gam ha bangin sumari ala de te henry ha kamet ru ni haban sumar na marla da don gani gamet kamen sim kan syong ha te tangkatahi ke banga kwa bangan ai ha kanika ayu ha kanika video to bleke jing suk ni ban kurku pilang barokhat ya ro itulah